la kyrchan. Kumba ju long ka rukom. Ha man la ka jingïalehkai ka don beit ka jingpynbna de. Hero of the match jong ka jingïalehkai. Mynta ka sngi, mynta ka por ngan pynbna best goalkeeper. To myndur phi mynta no. Best goalkeeper. Kam pher la lade shaba jop ne, kam pher la lade shaba rem. Hynrei kyrkhu me jingtbit ngan batai mo. Best goalkeeper mynta ka sngi. U leh pli ban met ban mynsiem ban ïaleh shitom na mynta ka game ban pynjop. Leh kumno ba player kin ïaleh. So, goalkeeper trei shitom. Kaba player kin biang. Spah sien wan ka bol kumno song la. Ka pti namta une goalkeeper ba wan. Best goalkeeper mo. Ïa trei shitom. To mynjur phi. Mano ba kham biang ko me lehkai. Kyrkhu ka jingïohi jong phi, to ka jingmynjur jong phi kum u player nga la ïohi pa. Kam pher la lade shaba jop ne, kam pher la lade shaba rem. Oh. Kyrkhu ka jingmynjur jong phi uba biang mar ko me lehkai de. To. Ong, ong, lele ra pher de. Ong, to. Mynjur. Kyrkhu ka jingmynjur jong phi, ong. Tip. Lare, ban mynjur, ban check. Tip re. Biang mar kum passing, skill ruh biang, shooting ruh biang, ready. Ready ta. Tip re. Une ka skill ruh, oh, bit ka skill. Sa kawei ruh ka skill ruh don, shooting ruh don. Dei na kata ka daw u sa ïoh kum u hero of the match jong kane ka jingïalehkai ba mynta mo. Thap kti da. Kti shipang mo. Da.